Ta sa Syiem pat agani gisnginga aingo yo try banga la ban peteng biang ini jing hikai. Menta gisnginga kwangan hikai pi ya ka wepat jing hikai na gaktin ga Jong play. Kabanga habanga pudi ya ka Bible. Ngalap dan sipon ki bakodor ki bakum ki banget ni don kamban yo jing hikai. Kawain na ki jing hikai ki banga kwa ngan keren mentagasngi gadai. Na ka Jingduwai ka Jong Syiem David. Nga puli ya gane Sam ngalap ba haki Sam kambon hi ki bau David utho. Kidan ki balong ki Sam Jong ka jingit holupa. Kidan ki Sam Jong ka jing hikai ka bayadai bat ka jing syakri blay. Haki babon ki rukom. Henry kawai ka banga Syiem habanga pudi ka ba kodor kadai haka jing dai bat ki rukom duai. Nama teng abang duai ngi hab iru ban tip kat tugan ni yagi jing shisha Jong ka Jong play. Te hoi wat ladangi don haga ni ka ya ka Jong mensi mukhoi. Haga bangi tip bau mensi mukhoi udai mu nong ya saaj na gamta jangi. Try jangi jisuru udai ba ya saaj adu menta namta jangi. Bat nga Syiem bakini ki Jingduwai ki banga pudi pat haga jing ka Jong David. Nga tip bau David udai brio ubau play Syiem ngoba. Wat haga jing tlot haga jing bakla ki babon ki bau le. Ngayo ibau nu brio udan ka rukom duai ka bakhamlang ka bakham gerpang. Ya ka banga kwa ngan hikai phi mentagasngi. Na ki kat tukan ni teli ki Sam ki ba u David u duai akamat Jong play. Tika dan kawai ke Sam ka bangini keren haga ni voice message ka bamenta. Kamut haga ni voice ka ban rius pa saupo. Nga kwa bangan keren ia ke Sam ka Jong David. Haka kitab Sam kalanang ka bashispa life away. Kani gadai ka way na ki Sam ki ba nga Syiem haga jing dai jonga bat ka Jingduwai. Bagani ka Sam kalong ka jing kerku ka bakraw. Ia ka rukom syakri playro. Tingin niya puli Yeshua ia ka ni ka Sam banadin kata ngin niya pej ayu u David u duai khmat Jong play. Fiang ni ka Sam ka bashispa life away kadai ka Sam ka Jong David. Najrong Jong ni ka Sam haga ni ka Bible kasi ka bangi puli lang baro. Katho ka Jingduwai naga donot ka basngawrit. Tingin niya pet ia ka ni ka rukom duai haga ni ka rukom u David u duai. Tingan puli nagadkhot ka baningkong terta ka rantang lai teligidkhot ka ongkom niya. Kutroy ka donot jonga kam sarong. Limni ki khmat jonga kim khmi meng. Limni ngam shimyat haki eki bakraw. Lani haki eki bapla palat yanga. Don shisha da shisha ngala pencarcar bat penjajai yala kaman Syiem. Kumikna balapin ino bun bat laga kemi. Kaman Syiem jonga kabat nga kumikna balapin ino bun. Ku Israel to kurmen hau try nadu menta marhadu bom cukut. Tapi puli gani ke Sam wala raga dai ga balengkot bah. Raga dan ke jingmot ka bakraw ga jing dai bat ke Jingduwai. Hiyo I kani ga open kut u David ukuran u duai nam ta ga judge Israel. Ongko Israel to kurmen hau try nadu menta marhadu bom cukut. Balai namar u David usngot ho. Baka judge ben Israel ka dan gapor baka klem kmilinti lani ka klem bu ia ka jingker men jungka hau play. Ka bu haki eki ka klem bu ia ka jingker men hau try. And ray ngangit baka ni ka Sam ka Jong David ka bashispa life away. Ka bangala puli shafi ka day ka Sam. Lisingam da
nang eban ken shiboni ganin renga shu shim na ga taga jing sngot ho jonga bahaga jing ya lenti ke jong David nado baudang kena hado bondal samla baha hado bondal kiush ke kedan long Syiem hado bondal ya hado kisngi kirta jong jing im jong kamot hado undal rangba ulat temen ba nganot ban ong ke jing im jong David ula yo jing hikai shibon baru play namar lada pipuli gani gisam u David usdang nang ni ong kutrai ga do not jonga kam sarong fi de pipuli gani gisam ngan pen I fi dan lightly ki iki bo David ukren hagani gisam tang hagan khat ga bening kong nak ta daw pipuli ga Bible ga de ga bayar fi about David udwai wong kum ni singa ong kutrai ga do not jonga kam sarong limni ki khamat jonga kim khmi meng limni ngam shmia ki kraw lani ki pala palat inga fi de puli gani gid khat ga bening kong le sip ju puli kum to pinum singo tho hare de puli ba ha ye gani gid khat ga bening kong kade ga ko do ra du ga ta namar ukren lightly ki yang ni ukren ga donot udwai shapang ga donot udwai shapang ga khamat jo udwai shapang ki jat ki jo ka donot ka khamat bat kikijat fi ke donot ke keren chupang ke jing perkat ke khamat ke keren chupang ke rukom pet ke jingi ke kijat ke keren chupang ke rukom ya jingi but dai na ke daw da fi puli ke ni sam fi se yo jingi kai ya ke rukom duai ke jo David bau keren ni ni kitin wang ko try kamot ulaj khamat jam blai wang try a play jonga ke bening kong habang awana khamat jame ngatip bamalang play bo pet ya ga donot nganut panong fi kataga de Jingduwai ka ba kapadan kam tamingi teng ngi duai ngi shtuai gum to gat bangim tip bo ble pe ga donot oblem do pe gi kitien jingi bangi panan kam lani kum lungi yang gi ji seng bangi ya duai pat ba ne o ble pe ya ga donot ga jingi abangi duai ba do play o ble long interest tangi ga donot nakaliang jo ble habo pe chingi yo ibe ga donot tadaw kumanga ong biang mene u new brio David iman kene sam ga bisis pa life way kadai hagi sngi ki ba ula kham rang ba kham temen ula ya slam ba baru play ukun mau le si la ga jong ga jing im ma ga kitab chronicle ga beneng kong kal nang ga ba ar way kumno ba ula kum sarong bo pha nyaw ga jat Israel but adu kan no kalong ka ik ba yu ubu yikendu baru play kawan ke jing yap diki hajar ba ula deban yap wat yala deru namar kawai ke daw ba kata ka jing sarong jo ka donot ka ba don house im David fi ubri unda ula yikendu igi jing ula yo igi jing Syiem makta ka daw ngi ki priu ngi longkum jo paro ngi yikendu ki jo igi jing le ngapet ye kene ka ketien ka bau David udwa yang ni nganget dei ka por ka ba ula ya slam ba ula sngot ho pa pleng baru play ka banung kong la dangi duai ngi dei ban sngot ho ye ka donot mga sayo I ki brio mga khamtam gi ni jing seng gi bala yo jing hikai ba teng ila hikai gi rukom duai gi bobon ba ngi duai ki jing duai jong ka jing aingo ki Jingduwai jong ki jingpan kita ki Jingduwai jong ki jingile persha ki bod jingdum ki Jingduwai jong ki jingile tama kita ki Jingduwai jong ki jing sa kita bon ki rukom Jingduwai bar adien bala hikai ye ki brio kani barkhat bangi persang banduai kat bakado nuot jongi ngi klem da duai kumaka de banduai fi hang ni ngakwangan hikai fi ki bas ngap nga kani ko bala pipuli gani u David usdang daga donot kabamot larangi duai khamat jong play I play no ngi bangi don ga donot I play no babangi wan show play ngi deban wan daga donot ka basngaret u angkum ni ku try ka donot jonga kam sarong namala da fidan ga donot ka basarong pet bahaba yo ka donot jong pia ba duai show play yo pi klem yet ba namar ka donot ka jongi ka de ka bomlaw nganget ngan ong bet ye ka tien ba ka donot jongi ka de ka bomlaw
namanga ngayo iyo debit abo duai ga sam go bisis pa live kundai uong ha ga khat ka ba la da pipuli na ga ni ga khat ka ba katno ga khat ka ba arpulai uong gi ni kitien ong to yet yanga ablay bat to tip ya ka do not jonga to tunjo yanga bat to tip iki jing mut jonga bat kami la ka don haka hanga ga lunti ga babaman yala me nga ga lunti ga babam jukot fi uniu brio usngot ho ya ga jingduwai baka jingduwai hi kasdang na ga do not day hang to ka samro uong yet ya ga do not jonga try namala na ga do not jingi ka don ka jing sarong uplay tang ngap ru ngap kam da ni ka jing day but uplay umlaban ngap ga jing duai jong brio sarong ka jing sarong ka day ka ngan ong ka day ka kendro pedeng jong ka jing peni khlal ha pedeng jong brio baru play balai namari ga jing sarong ublay setiaban pet setiaban ya lang numtre iruban ngap ga jing duai la na ga do not ka sarong daw nga kren ni gani khnang ba findup shai bahabaw deber wong ko try ka do not jonga kam sarong nai kirki igata wala kirki igata kumno ka do not jong figalong ha gani par fitip yala ka jong ka do not ngitip la fi ailat yo min sim jong play pinyo iga do not jong pi ga dan hakno la ka do not jong pi ga sarong ngakwa ba fin duai ga duai debit menong try yet ye ga no changa la da dan ga lenti ga paman yala me nga ga lenti ga pam chukot pen bet ye ga no ga sarong namar ka donot ga sarong ka de ga donot ka bam ka donot ka bam ye de ba play da bi puli kitab Isaiah ga nang ga lai pupra adien bo Hezekiah yo ga jing pang pikin mau u duai khmat cho play re da bi puli ba ye ga tu ga kitab ye ga jing im jong Hezekiah ka ga daw bo pang bat kum no bo yok ya ka de adien bo blay deal bat un mo don ga donot ga sarong bi pay ba don ga jing sarong fi ga jing sarong ka ba wat ha gi brio jong blay kalong ka jing easily khmat jong play blay la sha ga donot ga sarong ta ga daw la dang imut ban du ai show play u debet usdang ye ga ni ga sam bi spa life way wong try ka donot jong akam sarong kamot usdang na ga donot nga kwa man tag sngi bangan krani figani kabalong jingar khushinga fi de bi shakri blay ai ga donot jong figan dei mongan ong bait da gwe ga tien ga bishai ka donot jingi tang tang shubakla ka kinriang ka donot jingi tang shubakla ka kam bait baru play bat nga kwa bangan ong bait fi da ga bishai kat kuma ong kitab Jeremiah nong khat nyo ong ka donot jong brio ga long ka ba shukar ka ba mo ka ba shukar we bala ban itho ya ka wa kumta reben fi pule lo ruang nga nga long try ba yet iga donot baru ba mo ba yo igi khlai gi bisupo de na ta dao na kreni ga ne ba la dangi wa na khmat chong play ka banin kong hi ga dai tungin wanda ga donot mar ga donot chingi ai kan wanda ga donot ka besar ka besnoret na mar ga donot ka besarong kalong ka donot ka ba wit palatio play tinga kwa agani ga por ba fin snot ho igani la singa nom de kren bon e igani ga donot na mar ba yokash slam rei la nga kren la fi pet ba wat aga testament ga brim pinyo i ba blay ha bo kren ga donot ga yo i igani ga shay snot nat igani bo blay bo kren ga donot pi u snot ho iga jinglang jong brio de na ta dawngan pin i fi khndiat na ni tin ga jong play puli na ga kitab Ezekiel go nang ga khat way na ga khat ga khat khandai wong bat ngan ai ki ka way ga donot bat ngan bo da ga min sing with my po jonki ngan weng no iga donot mau na ga do jonki ban ngan ai ga no do ki ginup ya ki anjonga kin sumar ki kom gi jonga bat kin le ikiti ki no pa ba jonga ngaru ngalong play jonki nagdagadaw da pipuli ublay kwa ban weng ni ga donot ka bam dan jingerman ni ga donot ka dai ka bam long tinga kwa aga ni ga por ba ngan pen i fi lingkot kat bala ba ka donot jingi ka dai ban pet ba ublay the snap ai ga ni ga kren
Bala pimut baniat baru play. Ublay dan interest ia ke eke bersebar. Ublay uday ubas tenat ban pej ia kata anot cangi. Yo debit ula jet yu unamar uyo ia kata anot. Uang yu Samuel mewat pej igi men jong unamar ubri upej tang ia ke bersebar. Ringa ngade ublay pej ia kata anot. Na kita kata Allah da pimut bantu ai khamat jong play tip ia kene. Da syai kedar kene. Bau play marsen pej usngap igi Jingduwai jong pi sngap igi kenten. Upej syai ke donut. Bala da donut jong pi ke sarang. Penbet syai ke donut nama la da pikiran ka eke eru uplay yo sngau. Namar haba uplay upej mlangko mangi gibriu. Ngi gibriu ngi pej tang yo briu ngi yo ike babar. Ngi yo sngau tang ike sur ke jong. Khat ba uplay pej ike babar pej ike sngap ike sur. Upej ike donut. Bala haba yo ike donut jong ike ke sarang. Unum jubab ike Jingduwai. Natakadaw ngakwa bapin sngau thu bau debit adin bula yai pun snam. Usngal tu abau duai, try ke dot not chunga kam sarong. Ngala melian ni kene, ngala yo iya do kan no bagai yang aba ke dot not chunga ke sarong. Nagtara mentah try, ngawan khmat jame, ngawan omshu de dot not ke sarong. Ke ba arwa. Limni ki khmat jonga kim kmi meng. Kini ke ketien fi ke koridor adu kat no. Fikani ke boong ki khmat jonga kim kmi meng. Kadai karukom pej kujengi hagani ke jingem. Kabaningkong ngan suong hang ni kalong. Teng ndahaba karukom yo jengi. Ngi pej sekiway bat ngi nyobenyaki. Ngi ibenyaki way ngi pej daga khmat kaba sarong mo. Pej daga khmat kaba meng. Tadaw da piduay khmat chong play. Wat ika khmat changiru. Ublay kwa ingi babangi pej sigi priyo. Manginum pej daga khmat kaba sngo sarong. Manginum pej daga khmat kaba ngi perkhat ba. Ka khmat changi long bansuong no. Manginum nyo benyi ki bubon ki wipat. Namada pipuli igani samang ni. Ngakwa walit kilat igani. Magani sam kadai sam. Kabau David agani kapor ula de Syiem upakrao. Teng pipin de la poisi ke jaka ke besalor. Karukom pej chopi yeki weipat ki bakhamret. Kala long de ke khmat ke bomeng. Ong bet no pila nyo ben yeki weipat ki beret. Ba teng ngi klet ikata. Baladang ki khmat jengi ki pej iben yeki wei. Lada ngi kumpet yeki wei bekim long kim mentoy kim biang kim la. Kim long ku mga ong bet no dak tak ting. Kadan ji David ke jui te benengkong kemut baka ke jing sarang kadan. Nakata daung kwa baka khmat jengiru. Habangi syikri yo play. Ai kanam de ke khmat ke bapej dak ke jing sarang. Wat pej syiki brio dak ke jing sarang wat kmi syiki ne ke pertei. Brio pertei de ke biang de ke yain de ke lakiu kom jidrong tiki de ibenyi ki wei. Ngi ki syikri yo play ken mau ngi don yo play ba yo i. Baki khmat jengi kinum nyo benyi ne no. Ki khmat jengi kinum pej dak ke khmat ke ba kenriang yeno. Hari ngin pej de ki khmat jong ke jing sngaw sanay. Babangi pej syiki brio. Nginum kami meng. Tapi pet yo Jisu abudan ang ni pertai. Ka Bible ko ang habawla yo ki patba. Matius no makhandai. Uang kita kitino ang habawla yo ki patba. Lapendap ia ka do not chong uda ka jing sngaw sanay. Fi lada fi yo ki brio ki bajinjar. Dakano ka khamat pipet. Katagan gede ka ba uda bedu duayang ni. Dakano ka khamat pipet yeki brio. Pikin mawat ujisu wikai yekatu ke parsi jong nong Samaria babha. Hadir mutu brio mino na Jerusalem mulai Jericho wahab pedeng nong to.
Pada bagi nong tu kila pen slide ling khoi yu u kila pen men sao kila i kum bayap wanu ling do ke khamat chong u ke yo i hari ke khamat chong u ke klem dan ki khamat chong ke jing sngas nai wi a ju lebi yo i in re ki khamat chong ke jing yo i kadap daga niam kadap daga jing sngo biang bat ke khamat chong ki ke de ke khamat ke bameng kim shimio i setia bat uto unong samaria the one ndaula yo i udan ke jing sngas nai tapi pule Lucas na bashipau pin lap e kata pi ki ke khamat chungi kam dei ban kmi meng ban nyo ben ki wei ke khamat chungi ya bangi pet ngidan banan ke khamat ke bas ngolem ke khamat ke bas ngosan ai ki wei play bu pet ye pi bu pet nga pet de ke khamat ke bameng lado play pet de ke khamat jong ke jinglong play jong u ke ba kraw ni la yap ngani tu pi hari abu pet changa ba chipi pet de ki khamat jong ke jing in pet de ki khamat jong ke jing sngus nai bara bu yo i ngi klem bishar ngi ke bukum ke jing le chungi hari map ngi baru pen pai ngi so u bor na ke ta daung ko pinio ki khamat ki jong trai baga khamat jong trai kam de ke bakmi mek hari ke de ke khamat ke badap de ke jing sngus nai baru David abu duai ke ni ke samwang ke khamat jonga kam kmi mek ngaplai pio i ke jing long jong David si khambo na preng jong finga la jukran ni kini wat abu kio ha po khet pi pule kitab Samuel ba arnam khandai pilap marsen kio ke khet bulong Syiem udang wat yo mefi boshet khon jong Syiem khon ksio jong Saul khon jong Jonathan wang akwa bangan na isnai briwut ko ni kijat ubam dan ye sho re udebe du klem kmi me ngadir mulalong Syiem elade udan ki khamat ki busngos nai tagadawnga kerpat fi ga ni por ba pintip ba ba udebe udwai u im ga jing im ga bakumta udan ki khamat ki busngos nai ki brio nang ta dang ini ya chkhmat de pet nang ne ni ga khat ka ong limne ngim shim ya limne ngam ship ya ki ki bakraw lani ha ki ki pala palat yang akani ga ba kreni ga rukom ya pi kadai ba ka kreni ga jing im kalet kawan ka rukom im jingi pi kumus im udan shibon ka kabu kabula baniya ki kat ka ba ga dot no jungu ka kwa reuniu brio bu duai sho play om try ngam shimia ki bakraw lani ki pala palat yang ngala jukran tangi gani aka wayne ki voice message kadai kani pi gani Jingduwai ki jong David ka sam go spa life way lesing an ong biang sisen kala hikai shibon nga kala hikai shibon ba nga bangan tip kumlo bangan sarong bangan tip kumlo bangan pet ibenyi ki way bat kabalai bangan im palat iga jingla chunga haba David wong igini kiktian ngam shimya ki eki bakraw lemni haki eki bopla palat yanga kene pitip kedai ke Jingduwai shimet ke jonga jongfi kabangi don kaman bot kidan gibri ke ya pla palat mani ke jingla jongki wat ada ki shakri play kwa banyo kama ke pi ngi kwa banya haki eki ba kampalat baningi kene ke jing start ke jing shisha kene ke jing champagne kidan gibri ke ba kim dala banyo shibona ke jingem Hari ki kwa pada bania pela palat ia ketu ke jingla jongki. Ki kwa ban penyerengkat ialah dia berkiwai ki beliau. Syong ke kali ke beram. Mhun bat ketu ke kali ke bersyubiang.
Ponggi jan gi bapalat ia ke jing em jongki. Karukom bam karukom le ngan keren lagi keren ini. Bat ke phone ke badaki lak. Kapan dapat ia ke yeng jongki ke long dah kumwai. Fikir dia ke jing pieng yang itu efe. Baru dia beda bau duai ini ke Jingduwai ngas nutunan uang. Lem ni ngam simiat haki eki bakrau. Palat. Lani haki eki palat banega. Ketika eki ba nutunan ban perkat ia ni ketien. Tengin nang ban buat ia ni haka jing em cengi. Menginum kuat palat, menginum le palat. Teng dau blai ula penan kami piru. Pila dan haka jaka haka bakamalor si. Wajuyat palat. Ini fitip kedai ketien ke badan jing start sipon. Dan gibriu ke keren palat ke ketien jongki ia ke jing la jongki. Keren krau ia kata capacity ke begidan. Wajuyat palat ia ke limit ke begidan. Namar pin poi syagi jing jagi bam sengodanat. Fi ki trok ki bekit overload ki bekit palat ki kendo ia ke jing accident bet ke jas ke jing yap syagi wairu. Kali ke hair palat ia ke speed limit ke poi syagi jing bakla. Upriu betrai palat ia ke jing la jong uyo ia ke jing pang. Upriu bebam palat ia ke jing dan kam uyo ia ke jing pang. Fiki iki bangile palat ia ke jing em. Kimdai baru debet uhikai bai ngani ong trying ngam jumia iki kiba kraul lani iki bo palat banega ngakwa baga jing shakri blai gade ban poi shata twa igane malaga por baga dono jopi ganum sarong ka khamat jopi ganum commitment bat baki kijat ka bamut ka rukom im jingi ka let ka wan jingi kanom long bangi yat palat ya ga jing la jingi namar gade ka ba mensau. Maksudnya dengan pulilut ini ngait stang kendian ngedan porgong. Da shisha ngala penjajar berpenjajai laga mensim. Kumi khna bala penino boin bala ke kemi. Ka mensim jonga kalong bat nga kumi khna bala penino boin. Pi kene ka ketien kan. Kene ka ketien ke maksudnya da shisha ngala penjajar berpenjajai laga mensim. Pi kidon ki por. Ki baka mensim jongi ke ki palo. Ki baka jingmut jongi ru ke tanam. Bat teng ngi klem la ban penjajai ngi klem la ban penjajari la ka jong mensim kini ketien bitip de ga bas ngotanat ba pi perkat dan ga por ga ba mensim je pi ka kwak lumar ka dono jo pi ka wadi ki mo ka jing im jo pi ka shukul ki lumar apa pi de pin la ban sin shar ban penjajai Tengok tu jing long panik ke jing ki jing mat paladro shong shit paladro ke turu ke bom long penjajai le tuai bau play un penjajar ia ke mensim jong pi ubriu balaban penjajai le dia unde ubriu balaban shania magidan ubriu ke ba wat la dakila long kham shkleru hari kan de jagi ke inde ki wan ki ki klumar ber ki lang ber ka mi ke bom long shabar ka daw ke de bangi klem la ia ne bangin duai manong try penjajar berpenjajai ke mensim. Kumi kena ibala pen inopoin. Bat kumi kena bala inopoin. Ngasotunat baik ni. Mau wang kumi kena bala pen inopoin bat lagi kami. Mensim jonga kabat nga kumi kena bala pen inopoin. Kini keketian pi. Kini keketian kaba. Ada pipet baik long di yam. Di yam kum tu linyar. Katang Syiem ke kami. Kakan oi. Ka ai bunyi i. Ka ai dot i. Itu iklong na kabayam. Ijajai. Udebet penuan dori lati. Hak tu kurkom. Baru play. Dan kepangi yam. Dan kepangi sengaw ke jing kalajur palat. Dan kepangi sengaw ke mam dan beriu bangi. Riwalit kilat udanu play. Penjajai lati. Penjajar. Syong baru play. Finio i. Fin light na ke tension. Fin light na ke depression.
Pinlat na ki bubun ki banyale ia ke jing much berkat jofi. Penjajah ila dia. Syong baru play. Penlong ila dia berpindan kumadani kelung malaga keme. Long kum ta baru play. Mdani ia ke besniwe ke jing jofi. Nganget kene kala kerkhui ke jing jofi. Tengin ken mau ban duai malaga poda ke ni ke Jingduwai. Ban yet ika dot not ban pej ika rukom kemi jingi. Ban pej ika kijat jingi sya ingile jingi wan. Ban yait daga jing sengoret baru play. Kadai ke jing syakri play la ni ke Jingduwai. Kemudian hona khamat chong play. Tu play in kerkhui fi ke ni ke por. Ku try daga dot not ke besngongo email play nga duai. Ba ngin yait ke brio ke besngoret. Ngin ke jingem. Kabanang banum kop banum sarong. Bat banum le iki bepalat iki jingla jingi. Hari baniat kat kum kata ke jingbu bet ke jame de ke jing sngohun. Namal ke jing sngohun bat ke jinglang reply ke de ke jing mentoi ke bakrau. Try nga ailut shame ke param. Ha ke kerteng ke dong chi sung itu ai. Amen bat amen. Doblen ker khui fi ko bleshimon.